Kublai pi baro. Ka gospel jong Markus kelnong kabalai dekat kaba arpupra hado arpukandai kong. Uno bakran ben Pyrshah yo Mynsiem Bakhuid. Unum yo ajing map lano ru. Un kit pop junam bhor. Habang isngap yakini kentin kano tharai ngidap tak jing tingis ir yo mangiru ngikum kran ben Pyrshah yo Mynsiem Bakhuid. Hoi. Ngingit bau blay ulong bais nei. Bat omdon kano ka pop laka kraw kano ru. Bau blay unum la setia ban map. Handai kane ka pop an kran ben Pyrshah yo Mynsiem Bakhuid kemud ayu. Bakadai ka ai. Bans ko tho jilew ya kane ka phang to snap ya kane ka video jonga. Augustin Bakhuid uang. Bans ko tho ya kane kantin kalong ka ba shisha. Ngimla ban su ong bet mar yo nong pop. Bamela timsi timsang ne kran ben yo Mynsiem Bakhuid men poi shadujok. Nada jarang khat bau kelaba mutpat nadu dono jengu. Hato unum yo jimap semo namar baula tim yo Mynsiem Bakhuid. Hato kajing tim si yo Mynsiem Bakhuid kadai kata ka pop Pyrshah yo Mynsiem Bakhuid. Ladang ipet ha gospel jong Markus kalnong ka balai dekat ka balai po kong kumni. U Jisu ukran kumni namar kiong ba udon yo Mynsiem Bakhuid. Kata kamut bagi Parsi kikam bau Jisu pun koit yo ba syong ksoit nakabor jong Belzebul. Balai kita ki Farisi ki kena kumni. Nei namar bagi kentai Pyrshah yo Jisu kum utau Mesaya. Bagi shim baka ke bau Jisu le kam dei setia lang baka bor jong Mynsiem Bakhuid. Wala dak latip tekena babarok ji tho lupa ki prophet hendai la urlong hau Jisu. Karkum ki ju ha katu kepor bat menta meniru ki ngej bau tau Mesaya uban sawan undei wadap dau Mynsiem jong utrai. Ha ki kitab jong Mesaya don sibun bha ki ji tho lupa sipang utau Mesaya uban sawan. Kawai ne pedeng kini kade kani. Halor jong an sa shongsa Mynsiem utrai. Mynsiem ka jing start bagi jing sempang. Mynsiem ka jing sian bud bat ka bor. Mynsiem ka jing tip bagi jing ting yo try. Te ki ai up yo tau Mesaya yo balakran dau prophet Isaiah bada kui pat ki prophet ru. Hatu ki Farisi ki tip tikena ma Mynsiem Bakhuid udon baru Jisu. Hoi. Wal ada ki Farisi kim ngej bau Jisu deu Mesaya. Henry ki tip tikena bau Mynsiem Bakhuid udon rengkat baru Jisu. Habau Yohanes wai baptisma hawa Jordan. Shibun ba ki Farisi bagi Sadusi ki wan chau ban yo baptisma. Hadin kata wan sau Jisu ban yo baptisma nau Yohanes hi. Mal sen yo baptisma la tho ba. Mynsiem ublay uwan hier kum kaparo halor jongu. Te makiru ki yo ib ki yo sngowi ka su jong pa na beneng. Ha gospel jong Yohanes pat kirang ba aju kilale chau Yohanes Baptis ban keli na lada udai mau ni utau Mesaya. Yohanes Baptis usakhi ba dei mau utau Mesaya henry dei Jisu utau Mesaya. Yohanes uang ngalayo yo Mynsiem bau hier na beneng kum kaparo bat usa halor jong ban ngasakhi ba mau ulong ukon jong blay. Wan Nicodemus ru uway na kirang ba Farisi uang ngitip ko rabai milong unohikai ba pa daw blay. Don bala ban le kam phala ba milale. Lam daw blay udon rengkat bat Te wala da kitip tengkren ba ke ba Jisu le badu kren kadai leng ba ka bo jong Mynsiem Bakhuid. Badda ka batip tikinai ka shisha kidang kan tachi ya kata ka shisha bagi khot pen ban ya Mynsiem Bakhuid jong blay. Mynsiem baman. Kataken kadai ka jingkran ben jong ki ya Mynsiem Bakhuid berkata kadai ka pop Pyrshah ya Mynsiem Bakhuid. Nangta hai jaka ban kelaba mun nadu donut kidang pen shushu ya ka donut jong ki bat ile Pyrshah ya ka jing map isn jong blay lengba jong Mynsiem Bakhuid. Hatu mangiru yin ngan na hakum kane ka pop Pyrshah ya Mynsiem Bakhuid. Katkum ka kot nem ba jong ka balang. Kabatay ba katelong jong kajingkran ben Pyrshah Mynsiem Bakhuid kadai kajing kentaj ya kajing sen jong blay bat kajing bom kela bamut wat hado klip mat ka bakhadoru. Deu Mynsiem Bakhuid bayala mingi sa kajing kela bamut.
Day leng ba Mynsiem Bakhuid bangilong ki khon jong blay. Day Mynsiem Bakhuid ubala ay bor ki apostol pan map ki pop jong ki brio. Day Mynsiem Bakhuid upapan pau na yalam mingi siya kajing siya baro. Upop John Paul Bakhuid baar upan syai ba kajing kalan ben Pyrshah Mynsiem Bakhuid kakantup ya kajing kentat man pedang ya kajing pen im kebau belai utarwa ya khon ben reu leng ba Mynsiem Bakhuid. Kadai ka pop jong kajing menti bat ka bakentat ya kajing sen ai belai. Man pasong tho su ya pi pang kane ngakwa ban ya tho ya pi pang kini ki pop Pyrshah Mynsiem Bakhuid kat kum ka kot nemba jong ka balang. Kabadeng kong kadai kajing bom don jing kermen ni despair ha kajing sen ai jong belai ban namar kata om don setia kata kajing Pyrshah man kela pemut. Kane ka pop kalong Pyrshah kajing bha jong belai nambau belai ubat ila ka kular. Kabar kadai kajing antad ne tharai ne ten pareng presumption. Ubreu tharai ba ulahi ban pen im yalade ba don kam yau belai. Lane ubreu tharai ba belai un map ba jeu wala da tre ban kela ba mudru wat hadu aklimat ka bakhadu ru. Kabalai kadai kajing pen ya ka bor jong Mynsiem Bakhuid ne obstinacy bat kajing melen ban im hakapop ne stubbornness. Kabasau kadai kajing le Pyrshah kajing shisha daga bakantat khanang yaka daga ba yatainya ban penrem yaka daga ba pensong tho ekibai ba kalong ka babakala ban kabasan kadai kajing bisni kajing ai ba blai u ai hakiwei ban habang yo I ya kata ngi khen ba blai u la shiliang yangi ban ka bakhadu kadai kajing bom kala bamut shi junom nada pidon hakum kawai na kini kajing long Mynsiem ngatharai bagi pau hajat li kajing dawai na kabanta jong piru kin shulong leno ai shi junom aniro Yesus Kristus junom la junom amen.